Nga ngam dap ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, ong U Trai. Kynmaw ïa kawei, U Blei um dap ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Namar ïa kata ha khmat U Blei ka long kaba tang shisha ha khmat jong U Blei. U Blei u khraw palat. U Blei um shong ha ka pyrthei, U Blei um shong ha ka bneng. Ka bneng ka shong ha U Blei, ka pyrthei ka shong ha U Blei. Sa shisien pat ha kane ka por mynta nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba nga ïoh pat ban ïakren bad phi lyngba kane ka khubor step ha kane ka sngi kaba mynta. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ba don bor U Jisu Khrist, ba nga da pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ka Potternet. Ngi ai nguh ïa U Blei ïa kaba phi thrang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi. Bad ha kane ka sngi ruh nga ngeit U Trai u don ïa ka khubor ban kren na ka bynta jong phi. Ha kane ka por mynta ngin ïa peit ïa kawei ka bynta ba kata ka long shaphang ka jinglong ka jong U Blei. Shaphang ka jinglong jong U Blei. To ngin ïa peit ha kane ka por, U Blei u long ba kumno. Ka ktien jong U Blei la pule ha kane ka por na ka Proverb lynnong kaba 15 dkhot kaba 3 u ong kumne. Ki khmat U Trai ki long ha ki jaka baroh, ba u da ap khmih ïa kaba sniew bad ïa kaba bha. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka khmat ka jong U Trai, ka khmat ka jong U Blei ka long ha ki jaka baroh, bad u da ap khmih ïa kaba sniew bad ïa kaba bha. Bad dei ta, kynmaw, ngi shakri U Blei, U Blei uba im, U Blei uba don ïa ki khmat, U Blei uba ïohi, bad U Blei uba tip lut nadong shadong. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, une U Blei ba ngi shakri, the omniscient God, omniscient kaba mut uba stad baroh, the omnipotent lane uta uba khraw, uba don bor baroh. Bad U Blei uba long omnipresence ne U Blei uba don ha ki jaka baroh. Te nangta ngim lah ban rieh na une U Blei, kaei kaba jia, kaei kaba long ha ka jingim ka jong ngi, ïa kaei kaba jia ha ka pyrthei, U Blei u ïohi lut, bym don kaei kaei ruh kaba lah ban rieh na U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lehse don hapdeng jong phi, phi ïaid lyngba ki jingeh ha ka jingim ka jong phi. Namar ba phi pdiang ïa U Trai, phi don hapdeng ki jingeh, phi don hapdeng ki jingïaleh, lehse ka kam ka jam, ka jingtrei ka jingktah, katba phi nang shakri Blei, i kumba ki jingeh ki nang bun. Lane phi shakri U Blei, phi shah kynnoh, shah kynthoh da kumne kumtai, shah kren beiñ, shah kren da kumne da kumtai. Oh, teng teng ban sngap ruh teng teng, ani, la sngewthait, la sngewthait, duh sngewduh mynsiem ruh teng teng. Nga kwah ban ong ïa phi ba ka khmat ka jong U Blei ka ïohi ïa kiei kiei baroh. U Blei u ïohi phi ïaid lyngba ka jingim kaba kumno, phi ïaid lynti ka lynti kaba kumno, U Blei u ïohi kata. Bad kumba jia kine ki sngi ngi i ba ka jylla jong ngi ka la shah kynnoh ruh mo ba ka dei ka jylla kaba pynïap briew. Hynrei mynta ngi i ba la tip ïa ka jingshisha ba ym dei ba nangne kiba pynïap. Hynrei la i, la ïoh kem ruh ïa ki briew kiba pynïap. Ba ngi i lut ki baroh, ba dei ta kwah ban ong ïa phi, lada tang dei ki briew nangne na pyrthei ruh ki lah ban kem, ki lah ban, mo, ki lah ban thwet, ki lah ban ïoh te kita ki briew kiba leh kam kaba sniew. Kano tam U Blei, Trai U Blei, un ym lah, u lah. Ka khmat ka jong U Blei ka long halor baroh. Bad u i lut ïa kaei kaba bha bad ïa kaei kaba sniew. Lada nga pule ka ktien ka jong U Blei, nga i shuh hangne, nga pule ruh na ka Hebru kane ka lynnong kaba 4, kane dkhot kaba 13. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Bad ym don ka jingthaw ba khlem paw ha khmat U Blei. Hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha ki khmat jong u bad uba ngi ïadonkam. Ka Baibl ka ong ba ym don ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat jong U Blei. Kam don kano kano kaba rieh na U Blei, kam don kano kano kaba lah ban phet shane shatai lane ban jngai na U Blei. U Blei, ka Baibl ka ong ba ym don ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat U Blei. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha khmat jong u, baroh ki long lyngkhuid. Ym don kano kano ba lah ban tap ne ban rieh. Lehse u briew u lah ban rieh shatei shatrai, u lah ban rieh tih da ka thliew kaba jylliew tam. U David u ong, lada nga hiar shatei sha ñiamra, shatei shaba jylliew tam, hynrei U Blei u don hangta, u ong. Lada nga hiar ïa kine ki thapniang shatei shaba jrong tam ruh, hangta U Blei u don. Lada nga phet shatei sha ka mihngi, shata kaba dum, ngan phong da kine ki thapniang, shata kaba dum pynbeiñ ka la long ka jingshai. Shano ngan rieh na U Mynsiem jong U Blei? U David u sngewthuh ïa kata ba um lah ban rieh na U Mynsiem jong U Blei. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, kaei kaba phi leh ha ka jingim jong phi na ka bynta U Trai, U Trai u i lut nadong shadong. Bad U Blei u don ïa ka khmat ban ai nong ïa phi. Ba ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata, da nga pule ka don shibun ba ki dkhot ha kane ka por. Ngan ai tang katto katne tylli kita ki dkhot. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, lada nga pule na u Job 28:27, ka Baibl ka ong kumne. Hangta u la ïohi ïa ka, bad u la pynbna ïa ka, u la pynskhem ïa ka, bad u la ïit bha ïa ka ruh. U Job, hapdeng ki jingeh, ki jingleh, ki jingim ka jong u, hapdeng kita ki jingsohsat, hapdeng kita ki jingshah kren, hapdeng kita ki jingshah kynthoh, hapdeng ki jingshah pynduh mynsiem. Hynrei u ong ïa kine ki kyntien, u ong, Hangta u la ïohi ïa ka. U Blei u dei U Blei uba ïohi ïa kiei kiei baroh, kumba nga la kren haba sdang, u ïohi ïa kata, ïa ka jinglong ka jong u Job, bad u la pynbna ïa ka, u la pynskhem ïa ka, bad u la ïit bha ïa ka ruh. Bad ka dei kata ka ktien jong U Blei ter ter ka ong ne, bad ha u briew la ong ha khmih ka jingsheptieng ïa U Trai. Kata ka long ka jingstad, bad kaba kynriah na ka jingsniew ka long ka jingshemphang. Te dei ta U Trai u ong ha u Job, u Job u sngewthuh ïa kata, u ong ba lada ngi kynriah na kaba sniew ka mut ka dei ka jingshemphang. Lada ngi tur sha kata kaba sniew ka dei ka jingleh bieit. Te dei ta ai ba ngin kynriah na kaba sniew, ai ba ngin kynriah na kata kaba thala thaleng. Phi sngewthuh lada u Mynsiem jong U Blei u la kren ha ka dohnud jong phi ba phim dei ban leh ïa kata, ne phim dei ban ktah, ban kner, lane ban tbai kaba kum kata, ka dei ïa phi ban kynriah noh na kaba kum kata. Namar kam don kano kano kaba la buhrieh ha khmat jong U Blei. Kiei kiei baroh ki paw tyngkrein bad baroh ki long lyngkhuid, kumba nga kren mynta na ka ktien ka jong U Blei. Jeremiah 23:24, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U lah uno uno ruh ban buhrieh ïa lade ha ka jaka barieh ba ngan ym ïohi ïa u, ong U Trai. Nga ngam dap ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, ong U Trai. Kynmaw ïa kane kawei. U Blei um dap ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Namar ïa kata ha khmat U Blei ka long kaba tang shisha ha khmat jong U Blei. U Blei u khraw palat. U Blei um shong ha ka pyrthei, U Blei um shong ha ka bneng. Ka bneng ka shong ha U Blei, ka pyrthei ka shong ha U Blei. Ym dei ba ka bneng ka shong ha U Blei, ym dei ba U Blei u shong ha ka pyrthei, ym dei ba U Blei u shong ha ka bneng. Ka bneng ka shong ha U Blei. Te dei ta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta. U Trai u ong u lah uno uno ruh ban buhrieh ïa lade na ka jaka barieh ba ngan ym ïohi ïa u. Ym don. Te dei ta ai ba kaei kaei phi leh, to leh bad ba U Blei u peit em, u shem sngewbha ïa kata ka jingleh ka jong phi. Wat nym leh ïa kano kano kaba U Trai u peit bad u sngewsih. Namar ïa baroh ka jingleh ka jong ngi yn sa wanrah ha khmat jong U Blei ha ka jingbishar ha kawei ka sngi. Te ka dei kata, hap sngewthuh bha ïa kata ba ngim long ban leh stad, ngim long ban sngew stad, ngim long ban leh da kaba ngin ong beit ba ngi kham tip ban ïa U Blei. Lada ngi kham stad ban ïa U Blei, nga lah ban buhrieh lade na U Blei. Em, ym lah. Ka ktien jong U Blei ka ong ruh na u Jeremiah, kane ka lynnong kaba 16, kane ka dkhot kaba 17, ka Baibl ka ong kumne. Naba ki khmat jong nga ki don ha ki lynti jong ki baroh. Ym shym la buhrieh ïa ki na khmat jong nga. Lymne ym shym la buhrieh ïa ki jingleh bymhok jong ki na ki khmat jong nga. Ong ïa phi, kam don ka khmat kaba kham khlaiñ ban ka khmat ka jong U Blei. Kan ym don kano kano ka X-ray machine, kan ym don kano ka MRI, ne kano kano machine kaba khlaiñ haduh katta katta ban ïa ka khmat ka jong U Blei. U Blei u ïohi lut baroh. Ba ym don kawei ruh ka mynsiem, ym don uwei ruh u briew uban lait na ka jingbishar ka jong U Blei. Ha kawei ka sngi ngi hap ban ïeng ha ka jingbishar ka jong U Blei. U Blei u dep record lut ïa baroh ki jingleh ka jong ngi. Ym da ki jingleh, wat ïa ki jingmut ka jong ngi ruh U Blei un sa bishar. Te dei ta ka long kumno ka jingmut ka jong phi. Ba lada ka jingmut ka jong phi kam beit, lada ka jingmut jong phi ka jakhlia, duwai ba U Blei un ai phi ïa ka dohnud kaba thymmai, ïa ka jingmut kaba thymmai, ka jingmut kaba mane, kaba ïaroh, kaba khuid, bad kata keiñ kaba shem sngewbha ha khmat jong U Blei. Ka duwai nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi, U Blei un ai bor ïa phi, phin im ka jingim kaba jop ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Te ngin ïa duwai. Trai, nguh ïa me, ko Kynrad, ngi shakri ïa me U Blei uba ïohi. Trai, hooid, ki briew ki peit tang shabar, hynrei me i kaba shapoh. Kumba hooid u Samuel u peit, wat ïa u David u i tang kata kaba shabar. U la ñiewbeiñ ïa u, hynrei U Blei u ong ngam peit ïa kaba shabar, nga peit ban ïohi ïa kata kaba shapoh. Trai, me tip lut ïa kaba shapoh ka jong ngi, me peit ïa kata ka dohnud jong ngi, me peit ïa ka mynsiem, ka jingmut jong ngi na dong sha dong. Bad men sa bishar ko Trai ïa kata, la ka bha ne la ka sniew. Ai bor ïa ngi ko Trai ba ngin ïoh ïa ka jingmut kaba long kum ka jingmut ka jong U Jisu Khrist. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ngi don ka jingmut U Khrist. Ai ba ngin long shisha kumta, ba ngin don ïa ka jingmut ka jong me Trai. Bad Trai, ai ngi kata ka mynsiem ko Kynrad, ai ngi ïa kata ka mynsiem kaba dap shisha da ka bor ka jong me Trai. Ym da ka bor jong ngi, hynrei da u Mynsiem jong me. Ai ba ka jingmut ka jong ngi ko Trai kan brai tang ïa kiei kiei ki jong me. Tang ïa kiei kiei Kynrad Trai kiba don ha kata ka jaka kyntang, ha kata ka jaka ka bneng kaba me don, ha kata ka jaka ko Trai kaba me shong. Bad kata ka khet ko Trai kaba me don, A Blei. Bad Trai, ai ba ngin brai kum kata, kumba ka ktien ka jong me ka kren na Kolosai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun jong me baroh, pynkhuid ïa dohnud, pynkhuid ïa jingmut. Ai ba ngin khuid ban shakri, ban ïaroh ïa me ko Pa. Kano kano ka bymman nga pyndkut, kano kano kata ki jingpyrkhat basniew, kano kano ki jingpyrkhat kiba jakhlia, baroh ki kynriah ha ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nazareth. Haleluia. Sait da ka snam jong me, pyndap da u Mynsiem jong me Trai ïa kine ki khun ki jong me. Haba me men wan, men shem ïa ki, ki long kiba janai, ba ki long sha kiba khuid. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Trai kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem ïa lashai ka sngi ha kawei pat ka khubor step. U Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi. Long ba la kyrkhu ïa phi kane ka sngi. U Blei un ta ka burom jong u. Amen.